khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Voice of the People Party ha ka sngi ïalang ai khublei ïa ki paidbah, kata ha ka 2 tarik u Naiwieng 2024, kaba la long ha ka shnong Umkiang, East Jaintia Hills, na ka liang ka seng ka la pynsngew sha ki paidbah, namar ba ka don shibun ki jingeh kiba ki paidbah, ki rangbah, kiba la kylli ba la ka seng VPP kan pynïakhun ïa ka election MDC na kane ka thaiñ da ka kyrtong lane u kyrtong uba kumno. Na ka liang u President Rangbah jong ka seng, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la pynshai bad u la ong ba ka seng lyngba ka State Election Committee ka la pynskhem ïa kawei ka longkmie napoh kane ka dong ka thaiñ, bad kata ka dei ka Kong Deiwi Tongper. U Bah Ardent u la ong ruh ba kum u briew hi, wat ma u ruh um dei uba biang na dong sha dong ban sei ïa ki kyrtong, hynrei dei ka seng kaba la ibit ban sei ïa kiba don ka mynsiem bad kiba aiti lut ban trei na ka bynta ka imlang ka sahlang, bad ruh khamtam eh kiba sngewthuh ïa ka nongrim jong ka party. Kum ka party, ki nongïalam bad kita ki dkhot kiba don hapoh ka State Election Committee ki la leh janai ha kata ka jinglum jingwad jingtip jong ki, ïano na pdeng kine ba ngin ai ïa ka tiket. Bad ha ka jingpynshong nongrim ka jong ki, ynda ka la dep, ka party ka la shong ban bishar, ban pynskhem la ka jingleh jong ka State Election Committee ka la biang ne em. Bad ngi la hun ïa ka jingtrei jong ka State Election Committee bad ka State Executive Committee ka la pynskhem. Ka bor ka committee kaba ha Mawduh ka la pynskhem bad ka la sngewdei namar ka ban pynskhem ïa kine ki 30 tylli ki constituency. Bad kawei na ki kyrtong kiba ngi la pynskhem ka dei ka Kong Deiwi Tongper na kane ka constituency. Namar kata ngam kwah shuh ba ma phi ki paidbah phin dang kylli jingkylli. Namar ngi la pynshong nongrim, ngi la bet, ngi la bishar. Bad haba nga ong kumta, ngim ong hangne ba ka Kong Deiwi Tongper ka biang lut na dong sha dong, namar ma nga ba kren ruh ngam dei ba biang lut na dong sha dong. Nga dei tang u briew, nga don ki jingtlot, nga don ki jingduna. Hynrei ngi peit ïa ka mynsiem ban shakri na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi peit ïa kata ka jingkitkhlieh kaba ka don. Ngim peit ïa kita ki jingtlot ha ka jinglong briew ki bym don jingïasnoh bad ka kam shakri paidbah. Hynrei ngi peit ïa ka mynsiem, ka jingaiti lut ka jong ka bad kata ka jingkitkhlieh. Ngi sngewdei ban sei ïa kane ka longkmie. Namar ka Voice of the People Party ka ïoh bha ïa ka jingkyrshan na ki longkmie. Na kata ka daw ngi sngewdei ban ailad lem ïa ki longkmie ba kine don bynta lem bad ngi, ba kine kit lyngkor lem ïa ka khia ka shon. Te nga kwah ba hangne, kumba ngi la jop don burom ïa ka MP election, ngi dei ban pynjop ïa kane ka kyrtong ka jong ngi. Ym dei namar ba ka don pisa, ym dei namar ba ka lah ban khawai ja khawai sha, ym dei namar ba, hynrei ba ka don ïa ka jingkitkhlieh. Ba nga lah ban ong ka dei kawei na ki longkmie kiba satar bha. Ka peit i barit i barit kaba ka mynsiem ba satar. Ngi donkam, ngi donkam ïa ka jinglong kaba satar ha ka kam trei paidbah. Namar lada ngim satar ha ka treikam paidbah, ko shibun ki jingeh ngin ïakynduh nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti. Lada ka jingmut jingpyrkhat ka long kaba satar, o ka don ka jingma kaba khraw ïa u paidbah. Ngi donkam namar kata ïa ka jinglong kaba satar. Long katba long, jia katba jia, ngin ym pyndem, ngin ïeng na ka bynta u paidbah. Ka Voice of the People Party ka kwah ban sei ïa kiba kum kita ki briew kiba satar ka jingmut ki jingpyrkhat, kiba lah ban ïeng skhem. Ngi kwah, ko ki paidbah, ai kein namar kata ka daw ba u Prah un ym shu kut noh ba la dep ka MP election. Hynrei un ong ba u dang sdang ban peh ha ka election MP. Un nang ïai peh nangne shakhmat, tad haduh ba ngin ïoh ïa kata ka bor ban synshar, haduh ba ngin da lah shisha ban leh shibun kiei kiei ki kam kiban saiñdur thymmai, kiban wanrah ka jingshngaiñ ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba skhem. Peit kaei kaba jia mynta. Kane ka thma Israel, nga tharai phi ïa peit mo. Mynta la shi snem tam ka ri Israel ka hap ban ïaleh thma. Ka hap ban duh noh ïa ki shipai ki jong ka man la ka sngi. Ki ri jong ka pyrthei ki ïeng pyrshah ïa ka ri Israel. Ka hap ban ïaleh pyrshah ïa kita ki hynñiew kynhun kiba leh thma pyrshah ïa ka ri Israel. Ïa ki nongïalam jong ka ri Israel ki ïeng triang ban ai mynsiem, ban ym kyrdan dien, ban ym ïapeiñ, Namar ki ong ba ngin ïeng haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong jong ka ri Israel. Ba lada katba ki nongshong shnong jong ka ri Israel ki dang don hapdeng ka jingsyier, ngin ym pat sangeh ïa ka thma, ngin pynduh ïa kine ki nongshun. Ka thma ka jong ngi ruh ka long kumta. Ngin ïeng skhem haduh ba ki khun ki kti ki ksiew ki jong nga ki jong phi kin ïoh ïa ka jingim kaba shngaiñ, kaba pahuh, kaba phai, ka ri kaba bit kaba biang, kaba roi. Ym dei kumba ka long mynta. Ka surok, kane ka surok ka la kham sniew ban ïa ka surok khlaw. Ym don surok, nga lah ban ong, kaban kham sniew palat ban ïa kane ka surok. Ki leh aïu kita ki nongmihkhmat ki jong ngi? Ki leh aïu kata ka sorkar? Te phi khmih lynti aïu kein ko ki paidbah? Phi khmih lynti aïu na kine ki nongmihkhmat ki jong ngi? Namar kim don por ban peit ïa ka khia ka shon jong u paidbah. Namar ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka long ban jop election ka dei beit tang lai saw bnai, lai bnai ban leit bad u paidbah, ban shong ha ka constituency kumba ngi ju kren, ban ïa shongkai bad ki paidbah, ban ïa jingshisha, ban ïa bam ja, ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong u paidbah ha ki ar lai bnai. Kam dei kata ba ngan hap ban leit sha constituency, ban leit ban jngoh, ban bud dien ïa ka roi ka par. Ngi don ïa ki constituency, ngi long ki MLA kiba mihkhmat ïa ki constituency, bad ngi don ha ka liang pyrshah. Ngi pyrshang ban bud dien, ngi pyrshang ban ïaksaid. Ko ka long kaba eh shisha ïa ngi ha ka jingtreikam paidbah. Namar ba ngi ïoh jingtip ba na ka liang ka sorkar MDA kumba ka long ki da kwah ban pynhiar kput, ban khanglad ïa ki kam pynroi, khnang ba u paidbah un khñium, u paidbah un khait ïa kita ki MLA jong ka VPP. Lehse ko ki paidbah ngin ïa shah shitom. Kaba kham kongsan ka long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Kaba kham kongsan ka long ka jingïada ïa ka jaitbynriew. Ka roi ka par lada kam wan mynta ha kawei ka snem kan hap ban wan. Hynrei lada ngim ïoh ïa ka jingshngaiñ, kumba ka long mynta ki bun ki jaka khamtam ha sor Shillong, ki briew ki rit mynsiem, ki briew ki thiah syier, ka jingshlur jong ki nongtuh ki nonglute, ki khynnah barit, im im peit peit mynta ki rung ïing beit ban lute. Haba kumta lada don ma ka roi ka par, lada ïoh lada ym ïoh ban thiah suk. Lada bun seng ki khynnah dai, khynnah runar, khynnah lute, ki bym salia shuh, mynshuwa ki rah da u narot, mynshuwa ki rah da ka dieng ban leit lute, mynta ki rah da ka suloi, haduh ban don ban shuh ban mih, wat ba mih ruh haba ri. Namar tai u nonglute u rah beit da ka suloi. Ngi la im ha kaba kum kata. Ba ngan sa phai khmat sha ka party VPP, ba ngan ai ka kti kamon kti ka kyrteng ban kyrshan ïa ki na ka kum ka nongtrei barit eh na kane ka thaiñ ka jong ngi. Dei namar kata ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba bieit, kaba sngap ïa ngi u rit u ria, kaba sngap ïa ngi u kup shiliang sem shiliang, kaba sngap ïa ngi kiba duk kiba rangli. Hynrei ïa mynta ngi ïohi ba ym don ba sngap ïa ki jingeh ki jong ngi ha kino kino ki bynta. Namar kata nga khot nga wer ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka Lumshnong bad ki shnong marjan ba ngin nang ïai pynskhem ïa kane ka jingkyrshan jong ngi khnang haduh ba ngin da ïoh shisha ha u snem 2028 ban ïohi ba ka VPP ka wan ha ka bor synshar. Hangta ngin sa lah ban ïohi ïa ka jingtrei jong ki ban sngap ïa ngi ki rit ki ria bad ba ka jingsynshar kan long beit